Kadai ka jingja ka bas ngausi ya ka wei ka long yeng ka badan ka shnong wa sarang ka shnong ka badan shakmat ka shnong rumbai ka bahap East Giant Hills pakanum la ban klet ik ka belaja namar ka jingsha sho ukpa badan hadu khatwei ngot ki kon kata ka miet Christmas ka arpsan terik no pra arajar arpsan ka bau saklat no pat hadien shitayo duna na ki daw jong jingmong bashapo jong met ha ka jingyo jingtep alor kani ka jingja ka kanhon ushlong mel na shlong ka lahiar shakate ki shnong ha ka lai terik kula lengkot arjar arpnrio kata shisngi hadien ka jingpendap bantap ya ka met ka bakila tep no ka ar terik ukla lengkot arajar arpnrio kata tang hadien shisngi bu laklat no ha ka shiterik kala lengkot arajar arpnrio haba poi ha ka te ka shnong bat haba rung ha te ka yeng dala bansaki bakani ka long yeng menta ka don hapadeng ka jingdu nong ka bakraw namar ka ladu yukupa uba kamai da ka patri bella sngi na ka banta ka kurim bat ki khatwei ngot ki khon ka baka khon ka bahe ka dei ka badang arphoi snem karta bat ka badang dona padang ka jingpuli bat ki para ki badang lit school kenthop ukhulung shenrang pamarwei ubadei ukhon khaddu badang don tangkatu ka ni banai uni urangba balkhlat no udei ba itho kerteng kumuba milas khai badia kani ka jingja ki pulit kiladap ban register case hapo ka kendon iwei not san/lie hapo bracket san jong ka PNS ka badai ka kendon ka bakimla ban ba jamin bat ban cha set adu suppose nem ha along ban khamshai lor ka ei ka balaja nakaliang ushlong biel la yo bani kran but para jong ba milas uba kamelus khai ubala sha sho ningkong ha ka wei ka kenhon ka balayalam daurang ba shnong ka te ka shnong blaitu kerteng kum upius khai bat utali lamo bat yu ba milas balaklat no baduba kamelus kate ka kenhon kalatiet du ding teli uba ki pulit kila kurup no banlum mi ki sabut naga jinge thu ba kamelus lai thu pakate ka kenhon kalawan hakapor khandai steng min miet ka ba kilawan haga jing chong shit kyat bat pantiet chuai u henry naga jing don jong ka kon kenthei klalet ban kersiyo la jong kupa uba sawan ban yarap u kabaki sabom bat kerdem saya wa milas wade henmen jung ba komulus hado pon mensaw haki benta kakli arp santrik deh arp santrik itu jinjia ba ngi dang ya sangkai hamne nga ba dikun chengi kata ke jinjia kata ke por kerja kumba kendai tame te nang ta bade itai henmen jenga ila ya hi te ngimpoi berhar ba kita gibriu kiwan hangne kimut ban cho in le por bagi wan hanne ngai i baki kisim mo dagi nor ngadang mut bagi chong hanne handai mar sisim kitet no sendan hakli jonga te nang ta bade ini kun jang ta henmen jonga iyeng hang ta i hela namar ngala place nam te ong rap apa i pakha jonga ilam sa jor te nang ta bade don segi wi berlok ba khenang ne te iwan irap ang ne irap inga bat sai para jong iti pakha jonga itar irap te ngalai na nang ne nga phet chabar te itai henben jonga ro imi ne ying mar chimi ne ying imyo kren wat chinte no itai la cha sho do ding hado kat tu ke ching he jong ding ke ching jarang thrai hado sa phut te mar kum tai ngami habar ngape ngai i brio bodon rong ba chnong astan rong ba chnong presiden VDP badi ex rong ba chnong nang ta kiwe brio tangkum tai apa kiwan kisho epi nakadaw yu ngam tip ye ta kiklem kiklem ong e mar chuan kisho be darang ngadang but ban kli ki dawai yu mo pi wan tet ne te ngam yo lar ban kre tapi ta ka jingmen saw jong pi sumare sumarha posigil fleriat ka jingmen saw pot kalong kum no pat kecin sao jong itai henben na kecin sao te kumbang ayo i yang tu namar ngarok ngala syo ke klek mau por ba ngalok ngam sao jur te ngayo i ba kecin sao snam kala koi be na do nang ne klek borok chitra chimen ya pi kitet na pat ya pi kitet nang ne klek nang ta kitet ba ar hang ne te nga cha mo ngadfen yelade kitet balai nang ne don jingbong ta dan hang ne dan hang ne kumba pi i nang ne te kam don jimbong re ga long kta hi mulum la tapi yo pitia hospital ne pitia ngim tiara ini men jopi ini rum tiara ma mare sudah pengko kila sorang tu te ki phalik na siang ki
wan manggesni chene ban pungkhoi ya. Kamiat absen trip. Hai. Piki wan ban short. Kamut na civil hospital le piki pelat kat no beje. Kiplai hadok hadwai biche. Kadui beje demian. Hai hadwai biche. Kamu rapor bu iwan siyang. Ini hinben jopi. Imli le show. Por wan ching ihin men jenga isu melumulai ong ba pangkle ba kachedem te inang hi ban yai melumula tang ba mari para henmen jenga ilong ibriu ba klaim bor menchua tang chu mar chu dep cha bum tu te ngi yo i ba long serius ba ila chitom tu te me i ba de ngim tiep yo la si kimnot ban ye thu yela ikun yela long yo la si ke jimpang la jur namar ilong ibriu ba duk te ngai chumut dori ka yo la si chalender imi tho ra te andala dap chis ngar siro iong bapang mder bapang ka bapang chkle ma baro chkle yo pang bar sidam te andala klat gai ni sa tho ka tu chinyot chungi ba long sha ba ta ta Te ini hinmen jopi. Idon kat nungut kikon. Kikun don chipeu ngut ging the bat chinrang i ve Bahe kita dang le jo. ki ba he ta gidang ya let's go le pule Boleh berok kikon ki. baro gi ye pule Te mai ide iba besah ye. de i henmen jenga Itu re yu le. i henmen jenga i tre kan cheba lapmo namar imdei ba pule buti imdei banang mustan kat cheba don bakut belah ilai belah hagapo rep kia rep kbar rep baro kumba pio inu kbang ne i rep ba naga jing tre stom jang i ila ban psai la ikun ilong baro marsinem te hagin sha lada omdon ipa jang i ini kun imyo ba me dir namar tang king tes sudah mar nalor kata ro tang bedang red sudah Te kabak kaca karep kede jong la jong ni ki. jakarep ki chu sim vai jang perlak Semua. hai Haringkat ke jing lek belas ni stai kemut. Ipin biang pat ke yin sem to ba. Grab alis bangi i bo don ni ku ba mo ibla bam senem. hai ihin men jengai la don savau sovar ibri bachu smart baban ya cherum jeneng Hakabai de bat ke e ke belaja. Layo ru ban yekran ba khun he ke balong kum kan nok saki ke bangim la ban pen idur bat ban pen pau kerteng. Nagadaw ke jing don ke jing kerpat nak yeng kesem. Ke bakala plah lor ke e ke belaja kata nadu ke miet jong ka arpesan trik nok pra arajar arpesan hadu ke step bau kepa jong ka kata ke sitarik ukela lengkot arajar arpen rio pun klat no nakani ke sela pertai. Ki kum minong saki gen saki. Kum no kerja ke sedang ngum. Hoi nga kebaya don lang mat baka ngidang hisyo nga bang ngidang his aiding te kendit kunsan ken ki bandrung anda ki bandrung pat tengah iba ki la syo ibaka tengah perta jing rap ipa la tia na petiang pen ki ong pa wan rap ki bru ki la bom ibaka ila mi snam tenang to pa ni ipa ken batia ike ila ong balai ji akum ne direct hang ta ki syu bom udau ding kadu bana mi snam Kidon kan nungut. Kidon ngam tip dah ya bon tha khatsan ar pengut kidon Ki be bom do wi ding be. hai Ki rung hai yang ni hi. hang ni ha po jing te ki bom yu pa pat habar namar bakai la mi shabar te ipa ili kili ken je ayu ye phi te ki habar ki bom yu bar uman sa Okey, tenang ta. Hadian kat no beje AP ra pat e pa hospital. mar hang pa hinga ipa la place nam ila long unconscious kum to te ngira ya sa Mano sibil bara. nanga hinga ong ibaka la da pidang la nia kaling le bu hospital le ba nia hi baka Okey, shua jong ani. Hatu ipa ju pi de ba. Ju don dao shnong thao ne mo ne. don ra La ni to bot bakha. I pakha mo. I ong mai i bam don e te to ka e jing tip jong pi. kat ko muding tip jong ngam tip ren mar ngaru ngam ju don ra sesnam tentang positif Hadian ba phila le hospital e ki doktor ki ong i hadian ba asumar ye i. Mar nga i ba ngatip ka. La IFAR shua. Hadian pat phila yo ben no. hai Ka e ga daw. habang lit hospital
te ki ong ipa enda pila macam salek CT scan kumta te iparu tengah keliman kasing kom no pilang pai ong ngasio biang tang ki jingmong mo bapang kum tu te nang tu padim kita ki basyo eu ki le ki pulit ki phone ki pulit te ki pulit ki call kenyangi kum no ngi ong bangila don hospital kumta nang ta pade kita ki brief ki le complain tengim tip nak daw ayo te andang ngendang li kerja police station te ki ong bam kum kene ki daw berit saya suk penyesuk kila penyesuk Compromise. kila compromise Kipulit kiwan hadin chuap ya katawan besok kiwan mi nem sini ki pulit em tang mangi bawan mi chwa pialam mi pa ha station. Kipet nem ya condition ni pa kipet nem ki kot slide ni doktor nama pingi submit ke FIR tengam tip kipet ni kempet na ta kadaw pia compromise no pia withdraw no pia ni withdraw te de tap menen ba pili file FIR jang ko we no ha ki ong ayu pat hadin kata ngam tip dia nak klem tip amde mangabalik namar mar sen postmortem te ki pulit ki ong kilit sha police station late file da ko we okay ong ki pulit kilit bo jing thok sha da police station ipa jung pi de tang we na nang sa de ha email le yu email namar barok ngele school nimju don rational jang nimju don rahing email dang pit iki kena barang tu syong ha Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya